khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement mynta ka sngi ka 17 tarik u Jymmang 2023, haba kren bad ki lad pathai khubor, ka la pynpaw sha ka sorkar jylla bad pan jingshai la kan don ne em ka jaka pyndap tyndong gas hapoh ka jylla bad na kino ki jaka yn pynïaid ïa kitei ki pipe. Haba ai jingkren ha kane ka sngi na ka liang u Bawandonbok Nongsiej, Secretary ka HANM, u la buh jingkylli ruh ïa ka sorkar la kane ka jingpyntrei ïa kaban pynïaid ïa kine ki pipe gas ha ka jylla Meghalaya, kaba khot ka North East Gas Grid Project, kan ai jingmyntoi ne em ïa ka jylla. Ka seng ka kwah ruh ïa ka jingpynshai na ka sorkar ba lada wanrah ïa ka North East Gas Grid Project, kan don ne em ïa ka jingkitkhlieh lada ki pipe gas kiba la thung hapoh khyndew kin bthei bad kin wanrah ïa ka jingma ïa ki paidbah nongshong shnong. Kumta ka seng ka la phah ruh ïa ka shithi sha u Chief Secretary ka jylla u Bah Donald P Wahlang, ha kaba ka seng ka la pynpaw ba ka pdiang ïa kine ki kam pynroi kiba wan hapoh ka jylla, hynrei ka seng ka kwah ruh ba ki paidbah nongshong shnong ka jylla ki dei ban ïoh ïa ki jingmyntoi ban trei ban ktah ha kane ka jingpyntrei ïa kane ka project, bad lada kane ka project kam wanrah jingmyntoi ei ei, ka seng kan phah pynsangeh noh ïa ka jingpyntrei. Ba ka jingwan jong ngi ha kane ka por hapoh Shillong Press Club ban pynshai, paidbah, ka long halor jingpynshai halor ka North East Gas Grid Project ba don hapoh jylla Meghalaya. Bad kane ka copy ruh, ka shithi nga la copy sha u Chief Secretary ka jylla. Ka seng hi baroh kawei, ka HANM ka ai khublei ïa u Chief Secretary ba don burom, ba don bneng kyrdan ban kit ban bah ïa ka jong ka jylla. Kum ka seng ka dap jingsngew kmen ban ïohi ïa phi kum u officer ba rangbah ka jylla, khamtam eh ba dei ruh na ka jaitbynriew ka jong ngi. Te halor kane ka ka seng HANM hi baroh kawei, ka seng ka pdiang ïa ki kam pynroi ba wan ha ka jylla kum ka North East Gas Grid Project kaba kynthup lang ïa ka jylla Meghalaya, kaba ki pipe ban pynïaid ïa ka gas kaba wan na Assam la pynïaid ha saw tylli ki district, kata ka long na Ri Bhoi District bad lyngba ka East Khasi Hills District sha West Jaintia Hills District bad kan kut ha East Jaintia District bad nangta kan poi biang sha Assam. Te halor kine ka phang ka seng hi baroh kawei ka kwah ban ïoh jingshai, hato ka don ne em ka jaka pyndap tyndong gas ha Meghalaya? Lada don, ka seng ka kylli ban buh ha i ka jingmyntoi kaba ka jylla kan ïoh ruh ha ka tungkam tungjam ha kata ka jaka pyndap ïa ki tyndong gas kaba ka jylla kam pat don haduh mynta. Bad ki lad jingïada ban pynthikna ba ki pipe gas kin ym bthei. Lehse lada kine ki pipe gas kin bthei, kan buh ka jingeh, kan buh ka jingma ruh ïa ki shnong jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Te ka seng halor kane ka la ïohi ba kine ki pipe gas la pynrung na Assam sha Meghalaya lyngba ka Umden ha Ri Bhoi District. Mynta ka jingtrei ka la poi sha Nongthymmai hata hajan Ri Bhoi, Bhoirymbong. Bad na kane ka jaka kan poi pat sha East Khasi Hills, West Jaintia Hills, bad East Jaintia Hills, kan poi biang nangta pat sha Assam. Te halor kane ka seng hi ka tip, ka sorkar ka tip bha ïa khyndew ha kane ka jylla ka jong ngi ba long trai da ki riew shimet, ki kur, ki hima, ki raid ïa kita ki jaka ba pynïaid ïa kita ki pipe gas. Ba lada shem, la dep ban siew kita ki bai jaka sha kita ki trai khyndew ba long trai, kita ki jaka ba pynïaid ïa kine ki pipe gas. Bad ka sorkar ka la dei ban pynlong noh, ban pynbna, dei pynsngew paidbah halor kita ba dei kine ki project. Te halor kine ki mat kiba ka seng hi ka kwah ban ïoh jingshai. Lada ka seng ka shem ba ka jingpynïaid kine ki pipe gas na kane ka jylla ka dang ai jingmyntoi ei ei ïa ka jylla, ka seng ka dawa ba dei ban pynsangeh shuwa ïa kata ka jingtrei. Te kumta hi ka seng ka dawa ba ka sorkar Meghalaya ka dei ban ïakren bad ka sorkar pdeng ba ka jylla Meghalaya jong ngi ruh ka dei ban ïoh ïa ka jaka pyndap ïa kita ki tyndong gas kiba ïaid lyngba na kita ki thaiñ kumba nga la batai mynne. Bad ki briew jong kane ka jylla Ki dei ruh ban ïoh ïa ka kam jam kaba ngi tip mynta ha kine ki sngi mynta ki khun samla, ki paralok basan jong ngi ki kut ki nam ki kaha ha ka duh kam ka duh jam. Ba lada kata ka jingpynïaid ïa ki paid gas ka wan bad ki dei ruh ba ki nongshong shnong ki dei ban ïoh jingmyntoi lyngba ka jingtrei bad ha kane ka jingtrei ruh ki khun samla ki dei ban ïoh ka jingtrei ba kiba hap ha kata ka kyrdan kaba dei ba ki dei pynïaid ïa ki paid gas. Bad halor kane ka seng lada ka long tang ka jaka pynïaid ïa kita ki paid gas kam ym ai jingmyntoi ïa ki khun samla. Bad halor kata ka seng hi ka dawa bad ka seng hi ka thmu ban leh ban dei ban pynsngewsih syndon ïa kane ka jingtrei. Bad kumba ngi i ha ki snem ba la dep noh ka jingwan jong kine ki project bapher bapher hapoh Meghalaya ngi i kum kine ki thaiñ Wahkaji, kine ki thaiñ Domiasiat, mynshuwa ki project ki wan shane shapoh ka jylla jong ngi lyngba ki ai lyngba ka surok, hynrei ka jingthmu jong ki ka long pynban ïa u uranium. Hynrei halor kata kumba ngi tip ba ngi tip baroh ngi tip ba kam don jingmyntoi ïa kita, dei kita ka jingthmu ban tih uranium, dei kita ka jingthmu ban ïoh nong shiwet jynur jynur. Hynrei lada ka seng ka shem ba kane ka jingpynïaid ïa kine ki paid gas kiba lyngba na Assam kan pynïaid lyngba hapoh Meghalaya jong ngi lyngba ki South East District, kata na Ri Bhoi kan ïaid lyngba para East Khasi Hills, bad nangta kan poi sha West Jaintia Hills, kan kut ha East Khasi Hills, East Jaintia Hills. Bad halor kata pat kan phai biang sha Assam. Bad lada ngi shem ba kane ka jingpynïaid ïa ki paid gas kam ai jingmyntoi ïa ki jylla, khamtam ïa ki khun samla. Ka seng hi ka dawa ba shisyndon ngin mih, ba shisyndon ngin khang ïa kane ka jingtrei.